Ka khubor kabalami nakilat pathai khubor jong ka Brazil. Ar taliki klub ki baponam kata ka Awai FC bat ka Atletico Goianesi. Kelapan pau ka cingkwa ban penyeso ya orang apkol bakrau jong ka Cape Verde kata Wosenha. La ong ba kineki klub kila depanya keren bat ki ajen jong ban tip ya ki kendon bat ki keren halor kecing penyeso. Kacinya day jong kineki klub kam day satya tang kecing kwa ka bamalu mala. Kapan i bakila pej penia ya kecing lekai jong Wosenha ha kineki tayo bladem. Bat ki ngej bau dang la ban ai cingarap ka bakrau ya kano ka kenhon. Mentau Wosenha ulong free agent kata kamut ba syam ladon kecing te kontrak bat kano ka klub. Kane ka aila te panjit lai luj ya ka klub ka bau sngo ba kalong ka bapiang tam na ka banta ka lawe jong Kane ka longro ka daw ba bon ki klub kila ban persyang ban yo soya klem na su pisa transfer. Ka World Cup ka brang shudep kala long ka banta ka ba kong santam ha ka cinya linti jong wala ka Cape Verde kamla ban poi syadu ka final. Henry ka cila kai jong Wosenha kala penlong ya pun ki pajba ban ai ka cinya ro. Haman la ka cinya khon ulapan i ka cing slur ka cing yaisha bat ka cing la ban pensange ya ki ka buksiar jong kiliang persya. Ka cinya khon persya ya ka Argentina. Kala long baki pajba bon kila keren. Ha kata ka cing lekai Wosenha ula yang scam hakmat kirang lekai ki baponam jong ka perthei. Bat ulala ban save bon teliki bol ki bai tenan. Wala ka Argentina kala job ya ka cing lekai. Henry ka cing lekai jong Wosenha kala penlong ya bon ki coach bat ki skot ban pej kerpang ya Kilat pathai khubor jong ka Brazil ki ong ba ka cing keren kampat poi sya ka cing te kontrak. Henry ka cing sisa kalong babaro arki klub kidang kwa ban yo ya Kane kamut bahaki sngi banwan la bandon kecing permena ka bahe syapang kalawe jong Lada ujit banlej sa Awai FC unrung sa ka klub kabadon ke histori ka babha bat kabadon ka thong banwan phai biang sa ka kadan ka bakham halor Henry lada ulej sa Atletico Goianesi un yoro kalan banya khon ha ka kanhon ka bayale ting da ka bakwa ban pen khlany ya ka liang jingada. Kalix jong ka Brazil kadai ka we Kalix ba ka che khon ka jor tam hasau Amerika. Kumta lada Wosenha ulaban pen ya ka sap chung hangta kalaban pi shu ya kilan ba unyo jing keren na ki klub ki bakham he hasau Amerika ne wat Europe ro. Nrai hado menta padon kano kecing permena pajba baladep soy kontrak. Namar kata ki pajba ki de ban up ya kecing permena pajba kacing thu bagi klub kila kontak ya ki agent jong kamur satya baladep ya kecing so. Kajing kali kalong hato Wosenha unjit ya ka Awai FC ni Atletico Goianesi lane hato kan sami sakawi pat ka klub ban penlong ya kecing khon pan yo soy